While on a visit to Laitlum viewpoint, MLA of Mawkynrew constituency BANTEIDOR LYNGDOH was accompanied by Commissioner and Secretary Tourism Department VIJAY KUMAR, officers of the PWD department, members of Laitlum Darbar and residents of the area. The purpose of the visit was to inspect the place for its beautification and upgradation into a proper tourist spot with all necessary amenities in place. Banang panitanat, banang yarap, ya kata Shillong, bangin nang yo bantau ya kijing don kam, kibabun kijing don apilai, kavidai, bat kijing don kam ba ki beri kiwan. I don kam ki proper toilet ki babiang, I don kam ki jakasong ka ki babiang, I don kam ki restoran ki babiang, I don kam ki lentik sen kian ki babiang. Tadai na takadaw, ni sawan pait bat ni jing temu ba jonga, bat ki jing temu jongka tourism department kalong ban nang kentiu kam jong kai po jelajungi dai na takadaw nga sawan nilam usar man yakum to bat ya wedai ba atairu ngatarai nginang la ban le ba kumba plei ba kituki fence bangi care plei katu ni ke scheme ke bangayo last 2 years ngan itu ipi ke bangi ya penbaik bat ngilayo ban care nama katu jaka bangi wan page mane kadi jaka ba si hab ki brio man saw plei don ke bayap ru tinglayo care no di fencing banum weng pat ya kejing internet jong tu jaka banum penduk ya kejing internet jong tu jaka ngila shu design atau complete ku fencing kim deki itu ki fencing kum ki besai care gitu ki beli bakile ki mata ki MG piludi ndek tu fencing ke compare kan dia ngila design ba bat katanat tourism kalau ngi internet tu long ban ya da ngi dang kwa bat hang turung ngi dang kwa ban le shu ki ban kam internet de na takadang ni suan pek ban wan jo man ya katu ka jaka shu to leng bangimut ban sinai ki jaka ki babiang na ka benta ki nong jo kai ki wa lek kai chi te sipo ka than lek lum na ka post ko. After his visit to Laitlum village, BANTEIDOR LYNGDOH also took on foot to make an inspection of the road that would connect Jongsha village to that of Thenroit for the convenience of residents of both these villages. Accompanied by the Sardar of Thenroit and Jongsha villages and officials from the PWD department and others, the MLA from Mawkynrew informed newspersons that the Chief Minister of Meghalaya, Conrad K. Sangma, had agreed to the construction of the connecting road between the two villages. LYNGDOH added that he is hopeful that very soon a foundation stone would be laid in the area for this purpose. Kaya naman nakaliang Shillong Jongsha ba nakaliang Shillong Thenroit ang nikidon lang Sardar bro atlik Shillong kila nakapor siya kapor kila wanyan banyak kendo yang bat ban ajing tho mdai tang sanga siya katanat puldiru ya kani ka jingdon kam jong kani ka surok ka ban penyeso apreng ka Shillong Jongsha ba Shillong Thenroit bat ka anong ifika justification ka bakhlan ba abide bat kani idon kam ban connect da ka jingking nang tinawa umlo namar ba ngani tu ipi kini kinong Shillong menta na po Thenroit abaki wan siya po Jongsha na ka benta ka jingdon kam ki babun pitip ba ka PSC ka don ni bat ki school ki bahe ki don po Jongsha kalong ka bahe adu ta tangan itu ipi baki hapan ya da ka kejat bat haju ka por pat ni tu ipi da ki late da ka kali pat ya pan ya limba ka thang sning kesimpor adu 4 minit iai berkat pikin wan da ka kejat kesimpor 4 minit ki ai kejat da ka kali late mot ka no 1 minit da ka kali 1 minit tadai na ta kadaw kani kalong kai nakaliang jongaru bangala persyangkat bala ban keren ban penbaik bat ka terat piludi nak kapor kam tambat minister in charge deputy CM jongka piludi jongka tenat piludi bat akan cukup por ngala ada ka jingtho daga DO leta show chief minister sha deputy chief minister dengan dokumen sikat dai mana kaliang jong CM modan borom jengi ba Conrad K. Sangma hakapor bawan ban bu mau nong rem ya kani ka Indo Stadium hang ni po Jongsha na try piru pikan mau ba na padeng ka jingkerpat ka jonga padeng ka jingkerpat jong Sardar jong Shillong Jongsha padeng ka jingkerpat jong Sardar jong Shillong Thenroit bat ula kular ban pele ikani tadi na takadaw hadin bala depan ya penbaik ada ya syai bat katanat piludi bat kini Shillong bat ngarup kumju dina takadaw mentak singi ngan sawan kanang banwan surbi banwan hilaka jong kejat laka jong hi kamat ngan ong ipi banwan pet laka jong kamat ban UI sisa ya kejing jong kipat ba so komen ba ngayo banwan hi ngan itu ipi menyo banwan ya kejat bat kini artli Shillong kejing don kat bat ki extra namba jong kini artli Shillong bat kini ka singi bat bangsa jing mau ong ipi bat kini artli Shillong bat kini ka surau shen dapat sampai estimate nang ngit kam ba kejing kular jong
BEAUTIFICATION bat kayo kakot BEAUTIFICATION bat kin nong rap hi kan no ki ba yo ang ni BIJAY ti nong rap sudah ban kit ya kamar kamata jungki kan dai sya ka jing kentiu BEAUTIFICATION bat kayo kakot bagirang la ban kentiu sya ya ka development apo ka ni ka constituency ba ka state jung ni bro kawai ada dokumen si ka dai ngong ipi pamantas nging ya don lang jointly ngiwan ban cngo ya dai ka jingking ngiwan ban ngisna gi jingking dai jaka ba ni kelenti ka bang ya bang don mentah kita ka digi ka ingan itu ipi ka dai ka jing thrang ba jing ang not jung ki pa ba de ki phau phau snam te la da ka urlong ka sya ka ni kumbang thrang ban ngit skam kan urlong te kan long sya ka jing mentoy na ka mentah ki nong song sno mdai tang kini atlik sno mut hapo ka constituency hi borok kawai wakil kiwan na kawai ka sno